jingpule na kita pu Ezekiel nong yathu lupa kalanong kabasau pu hinyo kadkhod iwei hadu khandai bat khanar uta ubriu ulaya lambyang yanga sha katingkong jong katambal ka kalakrsoi napo katingkong bad katu chaphang mi ngi shabaphai katambal kalatu charum palat ya keduan na shaphang shathi uta ubriu ulara yanga nangta lingba ka kherdo bashate bad ula yalam yanga shabar sha ka kherdo ka baphai shami ngi kawa duit ka paren kalatuit ha kalyang bashathi da uding tho jungu uta ubriu ula tho 6000 pru sharum wa shaphang mi ngi bad ula pha yanga banklan ya kawa duit nangta ka kalakon tangkat ha rendang jat jonga nangta ula tho sa 6000 pru ula pha yanga ban klan ya ka bad ka kalakiu hadu khosiu jonga sa 6000 pru shu ka kalapoi hadu singkai jonga ula tho shu sa 6000 pru bad ka wa kalajiliu hadu bangamla shu ban klan yaka ki kilakiu palat ban shuklan laitang da kabajni bad ula ong hanga ko phun ubriu philayo I ya kane nangta uda ubriu ulaya lambyang yanga sharut wa bad anda ngalapoi hangta ngalayo I badon shibun ba kiding baro arliang kadrut wa ula ong hanga kani ka wa katuit lengba kari shami ngi nangda arsud sha kathem Jordan enda katuit hagaduriaw mlu kapenbang ya ka duriaw kad shaba ka wa duit katuit endon kijat rat bad kijat dokha harukom ka wa duit kan penbang ya ka duriaw mlu bad kad shaba katuit kan wan lam jingim baro arliang ka wa duit kijat ding bun rukom kin mi ban pen biang jinbam kisla jungki kin tlor bat kin se so lenter kin pen se kiso themmai man la ubnai namar ba la ai yaki da ka wa duit ka batuit na ka temple kidin kin pen biang jinbam bat kisla jongki kin long dawai ktien jong utrai kasam sopun riu garkhod iwei hadu ar sahudu san bad hinyo hadu phra Blei ulong kaja kari bad kabor jongi ubakloi banyarab abajanjar kumta ngin shapting watla kaperthei ka khenyu watla kilumba kijensud hadu trai duriaw Blei ubanlam jinkmen ha kanongba jongu uba halor tam ulak kentang yala kajaka shom Blei udan haka kan kilon dang step herngam unyarab yaka utrai kipat udan batni Blei jong Jacob ulong kaja kari jongi ale pen ya ki kam utrai katno ki kam phla ulale ha kaperthei ka gospel kat uyo anis bukhut kalanong kabasan karkhot iwei hadu khat henriu hadin kane ladon ka jingkhawai niam kiju pad ujisu ulale cha Jerusalem ladon ha Jerusalem hajan ka phalor langrod ka wei ka pung ka badon santli ki kendon ya ka ba lakhot bet satha ha ka ktien Hebrew Lathia hagi kendon bun ba ki babang ki matba kitko bad ki bayab shiliang kia ab ba ka kanthi namar teng u angel utrai ula wan hiar hagata kapung bad ula penki ya ka unong pang ubahiar ningkong hakapung hadien ba la penki ya ka ula kon naganu kanu kajat jingpang ba udan ladon hangta wei ubriu ubalapang lalaipo prasnem ujisu ulayoi ba uthia hangta bad ulatem bauta ubriu ulapang slem kata
kumta ula ong hau pikwa ban kon uta ubapang ula juba ko rangba ngamdan manu uban pen ngam yanga ha kapung habala penki ya ka kadba ngadang persyang hiar mga uweipat ula poi shua ujisu ula ong hau yang joy shimra yala kejintia batu yan markumta uta ubriu ula kon ula ra yala kejintia bad ula yan kata kasngi kalalong kasabat kumta kirangba ju kila ong hau ta ubriu uba lakon menta kadai kasabat bat ombet bapindra jintia ula ktien uta ubala penkot yanga ula ong hanga tora yala kejintia bat toyan kila kili yo uei uta ubriu ubala ong yame bandra ya kejintia jome bat banyat Henry une ubriu ubala kod shem itu de mano nabau jisu ulaja ngat hapdeng upat ba berlin uba yeng hangta hadin ujisu ulalap yu haga temple pad ulaong do da husiar menta papi la shadha wat le popshu yongat kabakams new happy une ubriu ulaleng ban ula pentep ha girangba ju badei ujisu uba la penkot yau nagani kadau kilastang ban pendek ya ujisu uba la penkot ha kasabat ka gospel jong utrai